Nakabanta ka buram ka jong ubalay. Asabang pungi nyero yu ubalay. Bang yo ekum gani ka sngi ka bamanta. Kabalong ka sngi. Hagabangan kum ki bangan. Kelang setelah kepertai. Ni yo apan pendan buram yu ubalay. Hagani ka sngi kabalong ka sngi sa cingken ma. Kaba utrai jisu ula sya halor ka ding pena. Kabangi ong ka Good Friday. Ula IT la ka jong ka jing em. Nakabanta ka jonga bat ka jong pi ngikum ka YouTube channel ka San Perkhat Production ibu ya ka jeng kerpat rit hakmat ka jong pi pat pi pet ya ka channel ka jengi hani ka program ka bamanta to pet da ka jeng semen sem bat to pet ro da ka jeng IT ya di show blai hoi compare langim yo ban kiu sya ka yeng ka jong blai ha ka di si ka bamanta namar ba ka don ka ni ka lockdown hakabak kumnu ban ya le thama ban unu khanyang jingpang ubangi ang corona virus lani ka COVID-19 ngidon hakani ka sni ka baman hakani ki por ki baman ngidon apeng ka jing e hakabak kum ka sarkar kemi kala khot ya kani ka lockdown compare la ngiong bangim yo ban kiu syakiyeng ka jong upanai hanrai ka jing syakri kajonga ba kajong pi ai bangin syakri ha kan ya ka Good Friday ngin syakri hapo ki yang kisam kampe kari ka mensiam kajonga ba ka mensiam kajong pi bangila man syakri ba ban IT ha ublai ai ba kan ka sni ka ba menta ngin yo ban ya sim benta ha ka ban ngap ya ka ktin kajong ublai ba ban yo snyau ya ka jing dwan na ka benta ila ka jong ka jat pen rio Hakani ka por ka pamanta ikum ka San Perkhat channel ngip kerpat ipi kipa pet ye kana channel tu pet na do ka mansem bat tu pet ro ringkat bat sieng hisam compare la pidan hakanu kanu ka jaka hari ngat scam papin syakri ling ba ka channel hakaba ublai usakran haka mansem ka jang pi ibai bai bai atto ai bak ngin syakri ya kani ka jing syakri ka jongi hagaban ningo ngin pet naga jirwai sam kabas shispa bang tok tu ya kan ut singo tanat yu trai pi ka perthai baro tu syakri ya utrai da ka jing kemen tu wan hakmat jong u da ka jing ruai tu rung syaka kerdop ka jong u bat tu ai ngu bat sya ka jing klau ka jong u da ka jing yaro tu ai ngu yo u bat tu kerku ya ka kerteng ka jong u hakani ka por ka bamenta ini sim benta ha ka ban ruai ya ka jing ruai ringkat da ka ha ka jing duai bat ngin ruai ya ka jing ruai ka bang ban wat ya ka tien ka jong me ngin ruai da ka jing hak sur jong kejing doai ngin ruai da kejing sngau kendo an siam patung ngin siam menta pan ruai ya da kejing ban wan ya ka tin jong me atrain ya ra ya nga aban Dasam yu Jisu unang pen im bam ha ulang ublay badon bor banchna yaki jingpang la krau kapo kajonga ban pen dukho unang haswaya ka bangin bu ha ka jing doai tong ini sya skor kat tu kat ni
Iki dekat naga ketin ke jong balai. Ya ke bangila ban syam. Naga gospel jong uyo anies. Nong ga balai. Ke dekat ke bakat riau. Bat kumju. Na uyo anies. Nong ga ba. Nong ga bakat kendai. Dekat ke bening kong ter. Kumju na Matias nong ga ba arpusau. Ke dekat ke balai ter. Tien kiba ong kumni. Tien kiba ong kumni. Naba ublay ula it kata-kata ya kaperhay. Kat ba ula ay tino yala ukon ubala kamarway. Way ru ubangit hau onam jatsu. Andray unyo ya gaji yambam jikon. Naba ublay simla pa ya ukon siya kaperhay. Baun penram ya kaperhay. Andray baun pen ya kaperthai dau tau banget hau unam penram andrai utau banget ula ram lupa naba umsem langet haka kerteng ukun ublai balakha marwai ti kum tala simno yo jisu ti da ka babahi yala ka ding pana ula lekno syaga ka jata balakhat ka malai kli ya ka balakhat haka tin hebru ka kol katha Hangta kila sakna pernah ya bat kiaki arngot kiwai pat uwai syakawai ka krong uwai syakawai ka krong bat ya jisu hapadang uta upilat ru ulat tho ya ka jing tho bat ulabu ya ka ta ka bat ulabu ya ka ta teding pana bat la tho u jisu nong nasaret us im kijio Usim kijio ya gani ka jing tho sibon na kita kijio namar kata kila ya puli naba kata ka jaga haga bala sa na pnayu jisu kalong hajan kata ka nongba latho ru ya ka haga tin hebru bat ka gre bat ka latin anda kumta kita kirang ba lingdo jeng kijio kila ya ang ho pilan wat tho usim kijio henrei ba ulong Hanrei ba ula ong ngalong us iem kijeu. Hadin kani habau jisu. Ulat utip ba ula pendap menta yaki ki baro. Ba unyo pendap ya ka jing tho uang ngas liang. Ula bu bat ula bu yo keo badam da ka ba jau hangta haba kile pendap ya uspan da ka bajau pat haba kila ya bu hau singkap kila kentiu haka sentur ka jong u temen bau jisu la sim ya kata ka bajau ula ang la pendap pat haba lai ula aino bat la no linge ya la ka kli pat la aitino ya la ka mensiam nong ga arbasau Matias dekat ka balai ko te haba udang syong halor ulum ki olip ki senran kelayawan ha ujar jar ki ong toyat hu hangi lanu kini ki ru kinlong bat ka kumnu kadak ka jingwan ka jongme bat ka bawaino kani ka perthai te jisu ulayatu ba ula ang haki to sumar pa unuru am syukor ya pi nababon kinwan haka kerteng ka jonga kida ang manga uba ukres bat kin syukor ya sibon bat pin sayo sngau syapang kitma bat kijing penbena ya kitma to sumar piwat sngau kuslai nabaka day bagini ki baro kinlong henrei ka bakun kampat laja nabaka kenja benrio kanjang yale naga kenja benrio bat ka himaru ya ka hima bat kinlong kinem sneo bat kajing yap hamru bat kajing kenyu jumai hasibun gijaka henrei kine baro kilong tang kajing sedang jong kajing jenjar te hakil ka por ka bamenta tungin simben talang hakajing doai haba pidon haba pipet ya ka sana yin pendam kajing doai
kabajar jar hai ki yeng ki stem ki jong pi kabang ngadang doai la ni tungin di doai kumni au belai bau pa jong i ubah baneng ubalang utrai jong ke mat par utrai jong ke mensiam ubalang utrai jong ke baneng bat utrai jong ke kendau ubang itip ro baga baneng ka jaka jaka syong ka jong me bat baga kendau ka de ka jaka yu kejat ka jong me ken ai ngu ye me ken ku trai bah ka um ka ni ka sngi ken ku trai bangi kum kesan perkhat production ngiyo ban plan ye ka ni ka program ha ka ni ka channel ka jong i ha ka bangi kum ke bangen pon ha ka leng keri yim sim la yo lat pan kiu sha ka yeng ka jong me an rei compare ken ku trai to ai ba ka ni ka jing shakri ka jong i ken ku trai ha ka ni ka por ken ku trai kan long hagi yang ki sam bro ai ba ka ni ka jing shakri ha ka ni ka jan ha ka ni ka sni ka ba manta leng ba ki ba pet ya ka ni ka channel ka jong i ken ku trai ai ba kin yo ya ka man sim ken ku trai bat ba kin ya seng lang ya ka kerteng ka jong me hala ki jong ki yang ki sam ru ken ku trai trai ji su bi yes ko ban ai ngu ya me ken ku trai ba de leng ba ka jing i pa ka jong me ken ku trai pa me la sha halor ka ting phana haulum Calvary bat ele ba kasnam ka ba koror ka jong me kin ko trai la sat no e ki pop jang i baro bat ngila ban long kumni ko bangilong trai ai go e meru kin ko trai bangi haba hakum jini ke por ke ba manta kin ko trai ki ba dona pedeng ke jing e ki ba dona pedeng ke jing le ni em na ka perhai ni em ka ba kenriang ni em ka perhai ka ba mutlam kom ta trai ji su bi e ida kerpat seme kin ko trai ba ai ba kan ka ri ka ba i ka jong i kin ko trai kan dan pedeng ka jing song sok ka jong song sai kan dan pedeng ka kan dan pedeng ka jing yalong shitli ka wai ba trai ji su bi i to kan mau ye kinong sensari ya kan ka ri ka jong i kin ko trai ba kila banyo ya ka bor na me kin ko trai ji su bi i ho mi yo iru hakleng ka satlak ka perthai kin ko trai ni dan ha pedeng ka jing e ni dan ha pedeng ka jing i kendu ba kan ka khlam kin ko trai ka kan ka am ka bani ong kan ka jing pang ban khang jing pang o corona virus ka bin khat khandai kin ko trai ji su bi i sibun ki ban siam ki ba khodor ki la du no kin ko trai ji su bi i ni toy ker pang kin ko trai na ka ban ki men siam ki ba khodor ki ba ka leng satlak ka perthai kin ko trai ki bala du no bat ki bala let no ken na ka perthai kin ko trai ji su bi i ba kum kita ki men siam ki ba khodor nget scam kin ko trai ba kin don na ka sadam ka jong me kin ko trai ji su bi i don ring kat ko ba ki tu ki ba na pedeng ka jing pang ka jing sitom kin ko trai ki bana ki hospital kin ko trai ai bori ki ko trai bakin yo no e ka met ka phat ka ba ko ka ba kya kin ko trai ai bori ki doctor kin ko trai bakin yo e ka jing start ka ba kan jaman siam na me kin ko trai ji su bi i ngi ai ngu ye me kin ko trai ba ga ni ka ri new trap ka jong i kin ko trai kam pat sel na don ye ka ni ka jing pang kin ko trai it scam kin ko trai ba na men khmi na la ka jong ka khat ka jing snei ka jong me ko trai ba da long ka mon ka jong me kin ko trai to pen kan ria yu new khnyang jing pang ba nam yo lat pan rong ha ni ka ri ka jong i kin ko trai nam ban yo rong ha ni ka bri new trap ka jong i kin ko trai ji su bi i la da me ma la da me siam ni ka ni jing pen sngau si ni ki bri ka jong i ru kin ko trai to map ni ki kum kita ru kin ko trai ji su bi i to ai ba ka ni ka jing shakri ka jong i ha ka ni ka si ka ba man ta kin ko trai kan long ka jing shakri ka ban pdyang hon ha khamat ka jing snei ka jong me kin ko trai mila yo sngau kin ko trai ngala pen sngau i ka tin ka jong me nglai pen sngau ha ka jing ro ru kin ko trai ji su bi i ngai scam ba man ker khu ye kini ki eki ba pendam ki jong i hang ni sngi ka ba menta men ker kuru ikiram pai yeng ki badan hang ni ka pri nyo trap jong i men pendap na me kin ko trai ya haki yeng ki stam ki jong i ni em ma ki sngi jong ka jing kerdu kin ko trai handa ya trai bi i kumba mela besa ye ki san hajar ngot ki brio tang de ki artli ki do kha ba stan tli ki pu nganget scam kin ko trai ba men ker khu ya kan ka ri ka jong yin ko trai ba ngim nam dan na pedeng ka jing kerdu ba ngim nam dan na pedeng ka jing yap than kin ko trai an re nganget scam da me kin ko trai men pendap ki yin ki scam ki jong yi sneu atrai ki jing doi ki jong yi bat yi ne bro ni pan ha ka keteng ba tiang tam ba ka badan botam ka jong jisu na do menta ba chidu ki pam jikor ro amen haga pengin sepenuai ya kan ka jing shakri ka jongi haga ni ka si ka ba manta tongin ya sim banta ya kan ka jing ruai jing i u jisu
Jing i uji sutraya nga hading puna serkai bansha ban siêu spaka men sim jonga om don ba la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i u ji sutra yang nga om don ba la ban ong jing sneo si thang ba u la sha ba u la pong pang sni at sha ba jiu nam im ngam la om don ba la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i u ji sutra ya nga om don ba la ban ong jing suk ba yo na la u trai ba u ya sa hakmat u blai ka ho kas nam ba ko blash lei om don ba la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i u ji sutra ya nga om don ba la ban ong jing ko men yo ha ba u jan jing su pa la jing ting ba ban jing ker man scam da u la wan om don ba la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i jong u bom la ban ong jing i u ji sutra ya nga om don ba la ban ong tongin toy kumni au blai bo pa jing i ba ben isngo ban ai ngu e making good try pangila ban yo ya ganiga por ka ban shakri sipor hakani kasni ka ba manta ka balong kasni ha ka bangi kum ke bangen ni ken mau tem ang ya ka jing sha ka jong me halor ka ding phana ken ko try jitu bi itu kerku ya ganiga por ka ba manta to kerku iki ki ba pet ro ken ko try ba ai ba kin pet ha ba ki yo sneu ya ka ni ku bo apa pensngeu na ka tin ka jong me ko try ai ba ka la ban chong sa ha ga do nut ka jong ki ko try pat to ker guru ko try ye kiram pe yin kristan ki jong ni paro ko try pat to ker guru ik to ki wei pat ko try ki ba na deng ka met ka pat ka boกอดกับบอมเขียกินกุตรายบากิลาบันโยโนเอกแมทกับพาดกับบกอดกับเขียกินกุตรายตรายยิสูบีหากบ่ไวโนจงกันก็จังชักรีก็จังอีอายบ่ก็จังยะสลาลังก็จังเวยให้กิลายนาดุมันตาบัดดุกิปอมจิกวนอาเมน